Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ki kyrtong ïakhun election jong u Prah ki sa shu long tang ki ñiang kohnguh ne ki snam khmut jong u nongïalam ka Voice of the People Party, Bah Ardent Miller Basaiawmoit, la kynnoh Bah Glusterbert L Nongbri haba kren ha ka jingïalang ïalap election ha ka 12 tarik u Rymphang 2025, kaba la long ha ka shnong Umphrup na ka bynta u Bah Lambor Malngiang, uba ïakhun ïa ka election MDC na Nongkrem constituency ha kane ka kynti kum u kyrtong shimet. U Bah Glusterbert L Nongbri u la kynthoh ruh da kaba ong ba ki kyrtong jong ka VPP kin shu long tang ki ñiang kohnguh, kiba hap ban shu kohnguh beit kat kaba u nongïalam jong ki u ong kaba lieh kin hap ong kaba lieh, lada u ong kaba ïong kin hap hi ban ong kaba ïong. U Prah u dei u jingthaw uba sap. Te nga ïa phi ngan pyndei ïa ka jingshisha ba u biang nga ong kumta ba u Prah u dei u jingthaw uba sap. Thied ïa u Prah na ïew, piah khaw ïa u Prah ha ïing. U Prah ki ong ban piah ïa u stait, ban piah ïa kaba snow, dei piah ïa u stait. Tang ba u Prah u piah ïa u stait tang ïa kaba ki khmat baroh ki nang ei. Ïa kito ki pui pui bad ba nang ei de u kjit lut sha lade. Dap lut to ki khnap Prah baroh khoit, kat nang mih kawei ka por nang rbian, kat nang mih kawei ka por nang rbian. Haduh ban da pule. Dei em? Te kumba long ïa u bro, haba i phong kut ne i phong jaket, wat sien i don tang ar tylli ki pduk krum. U Prah te ka pduk krum u la ñiew sure. To ïa ñiew phi to pduk krum u Prah. Bit ding bit mun, bit ding bit mun. Te ban ñiew la thai nga la thaba. Te namar kata ka daw, phi kane ka symbol ka pynshisha ïa ka jinglong jong ki nongïalam jong kane ka party. Ani mynta kat shaba lei shu im beit tang ba ong ïa kiwei u nongtuh, u nongtuh, u nongtuh. Bah Ardent mynta la ar snem kum u MLA ka Nongkrem um pat leh da kaei kaei ruh. Ki nang ei hei kot khubor. Haba ki nongïalam na Laitkor, ki nongkitkam shnong, ki nongkit balang, ki la ïoh ud ha kaba dei ka surok, haba wan kata ka jingkyntang phadar ki Laitkor, Bah Ardent don por. Mynta wan ka Synod ha Nongkrem. Lei ki nongïalam shnong, ki nongïalam balang, u Bah Ardent don por. Te mynta na kane ki nongïalam naduh Laitkor haduh Nongkrem kim banse re ban ïakynduh ïa Bah Lam. Bah Lam la nga bor barit u kner la ka jong ka ktei ban ïarap ïa kine sha ki artylli ki shnong. Te hangta kin bishar ma phi kin. Te nga sngewlyngngoh jingshisha Bah Ardent haba um mon la ban trei ïa kane ka kam kum MLA, ka tulop la ka jingshisha nder ban shim. Ka tulop nder ban shim. Namar lada phi shim ïa ka tulop, khlem trei ïa ka kam, ka dei ka kam bamsap. Ka dei ka kam bamsap. Don mo shakri u wan bylla ha ïing jong nga ne ïing jong phi, khlem trei kam. Nga trei da shu wan shu thied sngi de. Thai nud ren pan tulop da pisa. Don ïa ba nud. Te kumta ruh nga sngew ban ong ban pynsngew ïa kane. Ba lada u Bah Ardent um kwah re ban trei ka kam na bynta ka Nongkrem, ka bha hi ba u Bah Ardent un ym shim la ïa ka tulop. Ha ka imlang ka sahlang, ha ka ktien ka thylliej, ha ka rim ka beit, ha ka synshar ka khadar, ki don la ka jong ka riti ka dustur. Te hynrei kaba kham kongsan mynta ngan ong ïa phi, ka dei ka riti ka dustur ha kaba ïadei bad ka jait ka jynjar. Ka dei ka riti ka dustur ha kaba ïadei bad ka jait ka jynjar. Kane ka jait ka jynjar kumba ngi tip mynta ba ngi kum ka jaitbynriew Khasi, ka jait ka jynjar ka jong ngi ka long ba U Blei Nongbuh Nongthaw u la ai ïa ka bynta, ïa ka hok ha phi sha ki longkmie ba phin long ka longtrai ïa ka jait ka jynjar jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te hynrei mynta kumba phi la ïohi ba la sdang mih katto katne ki rangbah kiba kren lyngba ki social media lane ba mih ïa ki jingthoh article ha ki kot khubor kiba la sdang ban pynsngew ïa kane ka riti ka dustur jong ngi da kiba ki pynshlur noh ban ai jait sha u kpa. Te tang shi kyntien shuwa ngan poi sha kata ka bynta, nga kwah ban buh ïa kine ki jingkylli ha khmat jong phi. Mano na pdeng jong phi ki rangbah hangne kiba kwah ban ai jait kpa ïa ki khon? Don ne em? Nga wan noh hangne pynkyrshan ïa u Bah Lam. Biang nga pdiang na u Bah Ardent noh ka daw ba long ba une u rangbah u dei uwei na pdeng kita ki rangbah kiba la ai jait noh ïa ki khon sha lade. Kiba la ai jait noh ïa ki khon sha lade. Kaba lyngngoh ka long ba nga Bah Ardent katba dang samla, a ong ïa nga dei jait kaba sa ïoh moit, dei ka jait kmie. Mar shen ïoh lok ka la jait kpa jait ba sa ïoh moit. Te sngew lyngngoh. Kumno kata ka jait ka la jait kpa noh tang ha ka shi minit. Te namar kata ka daw nga wan ban ong ïa Bah Lam, ko Bah Lam, ngin ïa kyrshan ïa phi. Tang kawei ka long ba phin da leh hapoh ka ïing dorbar jong ka District Council, phi dei ban pyrshah ïa kane ka riti ka dustur jong kine ki briew kiba mut ban pynthohbria ïa ka jinglong jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi. Namar kata ka daw ka long kaba donkam ïa phi sha ki longkmie khamtam kiba long trai ïa ka jait ka kynjia ba phin pyrkhat, ba phin pynshong nongrim bha ïa nongjied ha kane ka election kaba mynta. Namar ba bun na pdeng ki MDC hei mo kiba dei khamtam kyrtong jong u Prah, kin shu long beit tang ki ñiewkhaw lane ki shisam khmut jong une u nongïalam. Lada u ong kaba lieh kin hap ong kaba lieh, lada u ong kaba ïong kin hap ong kaba ïong. Namar kata ka daw kan don ka jingma kaba khraw ïa ngi kum ka jaitbynriew rit paid. Lada u la jop sha lehse lada ki wan ha ka bor un sa ong shna noh sa kawei ka aiñ. Namar don ka aiñ ha District Council kaba pynskhem kyrpang ïa ngi ka jaitbynriew ba ka jait ka kynjia dei tang ka longkmie kaba don ka hok, ba dei tang ka longkmie kaba long ka trai ban ïoh ïa ka jait kynjia ha ka jaitbynriew jong ngi. Te ka don ka jingma ïoh ba da jop noh sha un sa wanrah sa kawei ka aiñ kaba long parallel lane kaba ïaryngkat bad kane ka aiñ kaba la shna, kaban ong lah ban ai jait katba mon. Kaban sa ong ba lah ban ai jait katba mon. Lada ai jait katba mon na kawei ka ïing, uba ai jait kpa ruh don, uba ai jait kmie ruh don, te shano kine ïa poi? Shano ïa poi? Ha kata ka por kan wan sa ka sang ka ma kaban synshar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. U Khasi u da kheiñ bha ïa kane ka jinglong jong ka sang ka ma. Namar kata ka daw ma ngi ki nongshong shnong to ïa pyrkhat, to ïa puson. Ha baroh ha kawei ka constituency Nongkynrih ngi tip ïa ka jinglong babha jong u Bah Lam. Hynrei ïa ka jinglong briew lehse lah da ban pynbiang lut kat ka jingdawa jong u paidbah. Kumba ong tang ban long rangbah shnong ruh ka jingshah kyrdan ka ban sngewthuh sngewthaw shuh re. Hynrei ban long u nongmihkhmat lane u ban kit kat ïa ka Nongkynrih constituency nga ngeit hei bun hei ki jingkynthoh. Hynrei ka shong pat ha phi sha u paidbah ba phin bishar kit uno u kham biang. Hato kata ka jingkynthoh ka long mo kaba shisha? Kumba la lam khmat mynne ba ong 99 sien la leh bha ïa kata ka briew, bakla shisien la ong noh uto u nongtuh, la ong noh uto uba thok. Te i la ïa don la ki khon ki ktei, wat tang ïa ki khon ki ktei la jong ruh ban pynbiang bha bun sien ïa la re. Ïa don ka lait wat ha ïing ka siam la jong ruh. Ïa don ki jingïadom ruh ka lok. Ïa don ki jingïadom ruh ki khon ruh, bun la ki khon ki la heh. Te kumta ma phi sha u paidbah ruh phi dei ban sngewthuh kane kane. Na pdiang kine ki candidate kiba mih mynta, uno u candidate uba phi kham i biang ban jied, ban phah ban long u nongmihkhmat sha ka ïing dorbar jong ka District Council. Te to ngin ïa phai sha kane ka District Council. Ka District Council ka dei kata ka bynta lane ka miat kaba ka sorkar India ka la ai ïa i u paid riewlum ha kane ka jylla Meghalaya ka jong i. Ka District Council, ka sorkar India ka la pynkup bor lyngba kata ka kyrnit kaba hynriew ban ïada ïa ka khyndew ka ship, ban ïada ïa ka riti ka dustur, ban ïada ïa i ki rit paid ha kane ka ri lum ba ïeit jong i. Te mynta ngin ïa poi sha kane ka bynta. Te wat sngewthuh bakla re mynta mo haba ïa kren election shane. Lyngngoh lut u paidbah, phi leh ba ym ju kren re ïa u candidate, pyrshah re ïa u candidate jong ka Prah lane kata ka VPP. Ïa kren kyrdan ïa u Bah Ardent uba dei u nongïalam jong kane ka seng. Ha ka jingshisha Bah Ardent kham ïaleh re. Tang ba ïa ka pynlong ïa ba ïa kren ïa kane ka jingshisha. Phi long haba ïa kren ïa ka ïing, phi shu peit mynta ka don mo ka pyrthei mobile, ka pyrthei social media. Haba phi peit ïa ki nongïaleh election ha kane ka ri India jong ngi, phi peit ïa u Modi ne phi peit ïa u Rahul. Haba ki ïa election sha dkhar ruh kim ju kham kren da ïa u candidate.